Kakenhon jong hinong di dok ka pok shatri jong ka Khasian Giant Fish Wholesaler and Retailer Association ha ka khat saw trik jeliu kila pelong ya kejing kenduk lang ha shilong club. Kate kejing kenduk jong ki kalong hadin baka sorkar kala khang bandi dok ka ki belawan ra na shapar ke jela kaban na kaliang jong ki kidang sa ka umdum. Bada kate ka sngi lawan bani shiminta lang do President ke Association uba Mitchell Wankar uba DU MDC jong ka laban bad ha ka juk kapor uba pet ru ikatanat ke fisheries jong ka KHADC. Haba kren chikla patai khobor nak liang president ulo ong bakat haduk minta ke kenhun juk nong di dokha kampat tip nang no kawan ke jingkhle dawai ki dokha ban nak liang keni ke kenhun kala kentui ke sorkar banwat benya ya ke dauten rai press laiwan dan lang ni ti khamtam ru ai kini ki member juni mo wan na po ka khasi jantia fish wholesalers and retailer association ti namar ba nabat ko mu fisheries IEM po this council ti laiwan sangaru ju por mo president jamani ka association ti hadin manglai I to ki jingban ni ro khamo ka sendet tikum ki pagba atau porni medon ki bobonangi ki medon selong tingila shi ki member jungi ki la brief kila det puni kendo secretary don hangi ba marwania ni kila shele puni kendo ya deputy commissioner but hagatu ka je kendo jungi ila flat na banta bandi ki do khagi wan asam te ka ba kashen but mangingi long concern kalong halor kini kidok haki bona Andhra Pradesh namar ngan keren clear mo kidok haki bona Andhra Pradesh kidok ha ki bala test but ngidon ka kopi hangi nyemju accept ya kano kani ka kopi mo aman lagi truk di bona Andhra Pradesh kidon gini kelalong kidok ha kelalong tested terlai ngilongo namar hak jiksam sampel ke jongki 40 sampel ki shem ten rai ki khlam batayengi ba namar haba ki penpoi dok ha ki shem sampel tangga ka dok ha ka bonan rapres lani ki bon ki we ki state ru kuman chu ongi fi ki bon ki dok ha ki bon ki we ki state ru te ka jing kwa ka jongi yang ni ka long ba ni sha ni kwa na kaliang ke government namar na kaliang ka Andhra Pradesh kala penbiang lot barokhan haga por bagi le ki kemi dokha haga por bagi packing hadu bagi napa sini barokhan kilale dagi scientific method kilalong tested te ka bangi kwa menta bani shai hangni kalong bana kaliang jongga government kata kabon penong na fisheries department bana health department ba tip ya jing sisa ban tip ya jing sisa ni request yakini ki atli department bakin pha daga team sa Andhra Pradesh kumbalale ke government of Bihar government of Nagaland ki pha yaki team la jong sathi sa Andhra Pradesh ban ba kin let banwat bania halor kini ka kam ka bagi pha ka do khanang thi namar ngilayo jing team bana government of Andhra Pradesh kila da pha city sa government of Meghalaya halor kini ka phang tingi kwa mentana kastin namar ki babon balang kim tip alor kani kar packing kabro scientific method ha ka bala penbiang na dang sedong don ki ba ong ki le ahlen ti sengkien don ki ba syakran hangni yang tai kami ha ka government hi kan hap pan sim khia ya kani ban pha be da investigation team ba kani karo ha ka bona Andhra Pradesh namar ba kalong kaban bam ne kabiang ko makila pa kini ki kot kisla namar ba kani kalau wara ka problem ko he ba haga ba yuwe ni member jungi in sa brief ya ka kita ke jungi ka ba ya kendo la da bani ki do ha kumni namar ngi la da cha ban teng haw arjar khat pra tengalong ngo ba la da kata ka do kha ka don formalin balen le sisen samsnan balen inject formalin sisen samsnan hawar jar khat pra shwa election MP kala jagni manta ka jaw ar pulai MP election kadi ar psaw te ngam tip ka igi jing mut jangadi te bangi kwa ru ba ka dokha habates one ban tes ba ante ya pok liyo full pack ka dokha tang ba pin sei ka dokha turu kan simpor ko masiteng ta
ya gis pungut kitu gidaju ban sai tangi terpal ban bread iki skum ban bread iki thermocol hadu ban poy kadok ha bat ngan su batai fi namar nga sua bangan don nakani ka kam ngala sa des ban ngani tu fi karong impossible ba kin on road iki dok ha hashtag inti tingi kwa daga tim ka bapaka nakaliang ka government bana dong ka bala lay kin bot linti na do Andhra Pradesh hadu asyalong katu kajuka kali ba kipat ba kin sai kedang bagi kipat ba kin sai kedang ya menta upat ba usaha kelengo bat mangir wanang epi ni dai ki breu ki bala im hang ni ki ba im nang ni boni ki ba khai ndai chu tang mangi nang ni la khai di ki lai sau generation nadu ki forfada jungi ila khai ni ka kam ban ngani tu epi ka dokha ka bangi di hayo ka di ka dokha ka bangi ai ba mahi ngasam tingim kwa ba kasmahi try hindi ka sa ana ngepet ani ka kam dan mar ki babon mo ki babon ki way ba ki jat benriyo ki babon ki jat benriyo ki yapet khiaw sa ni ka dokha namar batray ng jungi bar ka ditang ka dokha ka bayaran ti ukasi la ngepet ki kam te mot sipang la yo dunia sipang la penjat dokter de te tang ka kam dokha ka bangi ni so sarong ba kadai ka penjat da ki tet benriyo jungi just ko ang kali daily consumption iki dokha buwan po Andhra daily consumption subu no kan long ba lai poton ye lai ski tangga dokha Andhra lai po metric ton ba phiong ba ka sample nga ko ban kli tang ko kadon ki sample sa botli kat bana Andhra Pradesh ki don tang south ki sample saujan kata dei karohu katla rupchanda urpangas tang kita ki saujan ki bo point Andhra Pradesh ti piso to kita ki lai pun rujak ki besim bede ki dei na ki ti ndaya por ki ban betang ya dokha Andhra Pradesh sada kalau kunta beli ha Guwahati Assam Mumbai Bengal ki ba 90% ki bam dokha ka Bihar ki bam dokha mentangan itu ipi wat sa Mumbai ka Maharashtra ru la supply dokha na po Andhra ibun ki rathat ben bam ki site ti ngalmo ba bale hami state ibang idang bam dokha tang laipo metric ton jisni ni ikni kitai but kan sapoy ka por na marba lada kumni mundan ng marso ini kan sapoy ka por ba pinlingo balay dia dokha san 4 kilo balay ba dia dokha san 4 kilo pika door wholesale tungi ka 600 po de bana injection formalin balay ita kita ki kam ka dokha ka de ban kyo door san 4 ka kabayle bor menta kan oy bri ban injection ita ki dokha ban kam de pungut ki bri te ka pisa ka ben bot tu te ka mut balay ba ka door dokha ka dang ret nang tagadaw ng katar ko ka common sense balay ba lada ka dokha siya ka kyo san 4 pa balay gini ru ka don ka possibility rei dokha ba san 4 ka lada pi khenyi menta ka bami ha ka do ai ka batat ka de dokha nabar khat jing ba pipet ka dor kiwe ki marbam ki aran te ngalung ba kasong hagi por ki bari ban pek insalit bani kendo ba ban investigate ba lor kani ba kani kam dei ban ja so kani namar ba kini kinong dia dokha ki bro nang ning ni tuibi haba ban kum ni kumna ru shitayo swa kamar ka bakila de ai syaki tu kinong dia ki badi kutia katu ka pisang ni mnum yasu namar ka ju ai maki kalau ka chain bi mar kam bangi dia dokha ngi syani apara kasi ni ai swa kamar kapisang ni sesim hadian bakila de di kata ka de kecil ba hamde ko ba de kwai no pidi ko ka ba 95% kitray bet ang ki kasi para pilet na do na yodo pilet hamaulan pilet hamaupan pilet apolo pilet ranja pilet hamokarwan pilet baru ka ki district kadai ka ba tray de ki kasi te ngamte ba ya kani ka do ka ba ban ni ka do ka baning kong uyap yu kasi unong dia berkat unong sam unong dia udah yu kasi mundan dakar hangnya po yodo ibe dia dokha lani te lada ni syeshim minimum ka employment ka ba yo na kani ka dokha anom duna ya ka khatsan arboja
nado ibadi sangidu hado ibadi he te hang ni ka jing khangi ni ka do khai karong baik direct ba kala kata ya ka peng ja dong kasi kata ka de ko mat ka ba ar kalong ba la da phim lap ya ka do kha ka ba wan na ka trok kani ka wan full trok menta pin lek hajel ruot pin lek cha kiwe ki yoret te kile yo ha ki yoret te yute namar ka point of origin ka de Andhra Pradesh ka point of selling ka de hante po kli yo do ka do kha te ngi request ken ba kat kani ka kammo phidi ban don be man gasni kinong tas hangte kli yo te ba hangte phim lap ye menta hayeng phiele ye ta ki kam de ngim tem phiom no ne kanong ka pamru menta ujur phiti na yo ba lara kim la di kile ni kita ki butu ngim tem rai ban ong hi ba nakli yo ta do menta bagisum sampel nimpal labi record menomboran formal te kata ka de ka ba ni la IP bat kawai ngakwa panong biang sajisin ban balai bala permilen sisin sansinan kata ka de ka ini ka do chief minister ba mangi ismo kya halor ni ka kam namar ba manong IP lada pi susim sampel wei artli naki yoria tela dadon ki balik kam kayang tu te kamot kabliam pada kali sa gini kinongora dia ka do khamo ko te nakaliang jonga nga ay ni briefing ibadai halo ka packing halo ka jingora igido ha nang tina Andhra Pradesh bat mentak ni sosa ka briefing ka balong ni halo kar market de imam bajungi ini ki sampot ki sampel ki bagishim nang no ya ta tingin Oh, no. Lah, no? Nga di kombildarin ja, iba di ba sudah jong kan ka kasih jantia Fish Association nga di iway baladi do hamtal asal pesan senem hayo ka ega bangi nila kamay ka tasnem ya ka buram jong ka business jongi nila do no tang hak tu kami ka business jongi nila do no kana ko buram te na ingin yo su ko to kana ko buram ka bangi la kamay ka tasnem nambar ban su penbon namba kado hala ai formulen khang no wod hak tu ka ju kami la ta di in kem in fine in set deal te kadega ba ta ba hai ni kala njong pisale ka bangi mla ban te ban ajing hen do la e mata hak tu ka singi la adap sam kado hak balai trok ayo te hak tu ka suwa do tu ngila sam ko ba trok te kado hajungi ni ai suwa hang ta ni salum pisa te kido ha bangi la papeking ge banuan bangindi kita dong hasrok tiki khang ban bar tu tiki magib dong hasrok ta kila pot tingi korpat sorkar kuno kan aja rap ini ya kitu ki ting sanjongi kabam dai batang kendia kabala pot seki krur pisah tem dai tambah ya mangi ki bahan ki baduk basuk tu ba imga nak turu kado habik ket na silong kita asna kodok hang tu ki miot kon ban pan mam sa su bandi ki haban beret te katuk pisah ki kin siu sangi ki numla tingi rungin num siu hajon ngi next ngi dalap li kayo ai do khai ngi te ka e ka jing e bang dan matang chai ki pai ba ki sim khia e kan ni wat sarkar ka sim khia ba kan le no kala kli kan pli ko ngi bani olum hit pisa ngin yo e ka jing chai ru ba ka kan ha bang wara mangi ka don phamolen ne kam don nama ba su ong hapo paham saya ba ka don ba ban khang simit ta pala jing ba de do kha pa ka ta ka thara gala la sha ki ne ba patai tai jing e jing bangi don ru oh korban kinitas aku tugas ni pikramwan hiro na yo nimtan jutem na marngi siya bangit kaya ka ha barabor nila awan ra ka nika certificate ladang ngim yo ka nika certificate ya ka do han ngim juplet na makatu ka trok anda kawan ka balasil kapag kita packing ha pila ban check ha korban plate to ka ba for aku taman plate te siya bangin plate ni fat dikini ke bade ban check ro hak tu spora po kelawan check kem labi ai te mata kisulum na yo nahat kisuli check te ka hala ban le kam kai man ngono ngem la ban sim patege no no ro le ka jing e mata ngiket mangi te ka takala ka no ka ba long ba e phai ngi ban ngi yak mat tingi panjara nak sa ka kunung ngin le
Kabakan ko abakan simkya ke bakan kami ay kuloy kani kam jong kaman maka jing mdai ta yang mdai ta ngi bang pai ba bo bukan ba yam hakan ka doka. Kamu sarkar lam dong jitu penyu option jumpi ba kami lembah jumpi showan le ini gites kini kita. Ka itu nawak ka hakini kisni belada lawan sim ya katas nak liyo. Kilawan plier ka kila sim bat phone number bat keten. Kilatip.